Kajia tengku kali ha kasurak ba Guwahati Shillong Road kabelaja kha na kapor sha kapor bakalawan ra du ye kajing sosi e ki babun ba ki long yeng long sam na kada kajing klat no na kajing ye tukhu kali kani kajing tukhu kali kabelaja kha kabla pelong ye ki pulit jong kari bhoi ban thau ye ki nonya kali hatu ki labu a dem bakani ka pelong ye ki pulit bakin khanra ha kapor chiteng miet chiteng senya ban pentikna bakani ka surak ba kan lat na kajing ye tukhu kali bat bun sien kadai na kajing ye state ki driver banyada na kani kajing tukhu kali kan bhala da ka sarkar Meghalaya kan bu no e ki CCTV hasilenter kani ka surak na do umyam shedu Jorabat kumba ka jilla Karnataka ka bu ye ki CCTV na surak ba Bengaluru shedu Mysore ban pentikna ba ki kali kemdei banyat palat chispa kilometer ha ka shikanta ya kani kajing le ka sarkar Karnataka la yu i ba sakhi di kinong tho khubor na ka jilla Meghalaya ba Tripura balada ki nong nya kali ki yat palat e ka te ka speed limit ka bagi khot ka kti nong wei u neka banya e ka kali kin yo e ka jing pentep ha ka mobile phone bala pen khen ye ki kan don bala bo kom ta hang tu hi kan poi ka jing pentep ba ya ka kuna la khati na ka bank account jong u neka